Kani kapur kuak ban pensai kani kawai ka benta kaba ngayu I hapo news kaba ong uba PS udah nong pen kelumar hapo kahima bat uba kuak long sim tani usamla uba ngampuli ya ki aki rules ngapuli ya ki aki rules dong kahima bat ngalak lendet ru ya ki aki rules dong kahima bat haba ngalak lendet ya ki aki rules dong kahima pidai bentip bahapo ka ak rules dong kahima la dep thok syai banga ngam don lenti ben long sim te balengan kuak ya ka e ka bangam la kata ketika jubab ke jonga te haba Ukraine pada hang ni uang bagandi nong pen kelumar ka jubab jonga ka long ba ngini ai long ki nong pen kelumar lada pi pilek bi an ken mau ba ka hima langrin kam dei ka nong kenti simet ke jong pi ka dei ka nong kenti bat ka hok jong ukun u hajar jong ka hima bat pi keno ba ngi long ki nong pen kelumar bat pi keren ru ha katei ha kani ke video lani ha kani po ka news baong ba ngi wan khang ya ka office jong ka hima ha ka khat santarik April arjar phun riu ka jubab ka jonga ha kani ka por ka long ba ngi klam khang bi an hanrei ngi khang rengkat ka jingdon ka jing sakhilang cho magistrate rengkat napo ka police department ngi khang hadin bangi lap ba uni ubriu acting sim ubala saweng no la sa slot no nakasuki usdang ban pen kelumar ki pajba bat usdang ban lek don bor da ka ba upen khan ya ka administration langrin rules arjar pulai ka section pra ka subsection lai ka ba ong kumne habaya dei bat ki market lani ka jing auction ya ki yau ki hat ka ba keren shai ba enam don unu acting sim lani unu sim ubala ban ya lat na kane ban ong I notice mentah kasngi bat auction la shai kasngi namala ada keren shai ha kane ka ak ka section 8 subsection 3 ka ba ong ba ka hok chung kun u hajar haswa ba ka office jong ka hima kan auction ya kinuki nuki yau lani kinuki mar hima ki dei ban ai jing tip ka ba biang syaki pajba syaki kun gejar bat kata kalong dei ban ai jing tip khat san sngi dei ban ai jing tip khat san sngi dei ban ai jing tip khat san sngi dei bakren start manga hanrei ngakren kat kom ka ak rules jong ka hima langrin tak kata ngong ya uni acting sim ubala syaweng hakmat jong ki magistrate hakmat jong ki police department hakatei ka singat santarik ngong ya uba kadei kani ka akor bat ka jinglong ka pa penlek ranya ngi kun hajar bangi yo sim bat yo acting sim da kem mapi bapim nang ban pule bat ban tip tang ya ka akarus jong ka hima haba ngapen iyo magistrate ka tegas ni magistrate usaki kata hawaj magistrate don ka jurisdiction ban interfere ya ka kam jong ka hima ka jongi namar ba kadei ka tribal administration subject hanrei kiwan ha ka tegas ni ban control yo kami kanu ka law and order situation dengan lakran magistrate lada pi napok ka district administration P1 ban control ya ka law and order situation singaw bahasar ban pensange ya ka jing temu jing lek don bor jong ni ubriu maru penkan ya ka section pra subsection lai jong ka langrin administration rules arjar pulai ban pensange kenang ban lait na kinu jing kelumar ka ba kipat ba kim laksha ban ong ba penkan hi da kinong pat an ya ka an ka bala dap sna tu magistrate ukubur ya kata badula ong ya uni acting sim ubala syaweng bas ngau baha pensange ya kan ni acting sim uni ubala syaweng ula kula rakmat jong magistrate ba un pensange ya kata kajing auction ketika sengi den rei pause ngi lengo hadin ba ngi ui ya kan ni kan ka ya kan ni ka ya kan ni ka ka bangi ngi sakhi menta ba u acting sim u issue ya kane ka work order bat ka tarik ba issue ka work order ka de kat san tarik haba hakmat jong magistrate ula dep kular ba un pensange ya kane ka jing auction henrei im pej uthok ya ki magistrate uthok ya ka police department ba ong ba pensange ya kane ka jing auction ya ka marhima ka de kat san tarik bat henrei sop ulik aiwai ya ki marhima hapuk ke yeng jong o tiga ai ka benta ka pangakwa ban kentok ang ni kalong ba
Kimar hima kim dei kinong kenti shimet jong u. Ban naduk meno ban ong kaying jong u dei ka jaka lani ka office hima. Ngakran nang ni ka basai ka long ba phila ban lek kat bamon lani phimla hiru wat ban lek kat bamon ya ka lok ki kun jong phiru. Ti kumno phimut ban lek kat bamon ya kimar hima. Kali ka properties jong pat ba. Ka ba ukunu hajar udon ni ka hok. Phimla ban pen khan ya ka an ka bla don lupa hapo jong ka hima. Kumno phi nut ban thok yo magistrate pinut ban thok ni ka police department. But kapakam sai susu kalong ba hakate ka si khat santarik. Uai ka work order haka khat santarik ban auction ya kimar hima kat bangi ngiyo ya kane ka notification lani ka notice ka order ka bami na council ka ba kalong kum ni. Ha u acting sim Langrin sim ship Southwest Kasihil District dated Shillong Khatsan April Arjar Arpulai kapang kajing aiwai ya kiyau jong ka Himalangrin nam ta usnem Arjar Punriu Arjar Punyau kasiti napi kaba dated Khatsau Tarik benai basau Arjar Punriu to ngap ya kanika siti kaba wan napok ka council ngap ya kanika siti kaba wan napok council sim katkom ka siti bala kedau haneng da kanila ptha yang ban pentip Shapi ba katkom ka rules pra subsection lai jong ka administration of Langrin's imship rules Arjar Pulai but kumju ka section khatway subsection iway jong ka KHADC establishment management and control of market regulation khat khandai spa nyapu khandai kala kadau shai ba phidei ban aipor khat san sngi shwa ba phin aiwai ya ka yeu kahat jong kahima komta la hukum ya pi ba pidei ban sange shwa ya ka jing aiwai yeu ka ba hibu ban penlong haka khatsan terik nai basau arajar arpunriu kani kadei ka hukum ka bawan lengba deputy secretary of executive committee jong ka Kasihil Autonomous District Council ka bawan haka khatsan terik April arjar arpunriu kani kadai ka siti ka bawan na po ka district council omdei ka ba shu batai stat manga omdei ba shu batai stat manga but la issue kani ka notice daw deputy secretary jong ka executive committee jong ka KHADC dengan sel lengo ba uni acting im uklam buram shu nalor ba u thok im pej ya u magistrate ya ka police department mentah u yu rojru ya ka hok jong ka council hakaba umburom shu wat ya ka order ka ba penmi da ka council uklam burom shu ka council ka klam sai u ban aiwai ha ka khatsan tarik benai basau Arjar Punriu hendrei sub ulit aiwai hing lejong bat kani kadai ka work order kum ka jing pensisha kani kadai ka work order kum ka jing pensisha bat nakaliang jonga ngalayat sakmat ban ai ka complain service council ban ngala atas lang bat ka notice ka jongki nga atas lang bat kani bah kani kadai ka jing pensisha ba pet kile bian ya kani namar kata pikeno ngadai uai bangan nut ban khang ya ka office hima pidei ban jubab ma pi kanya kata ngadai uai manga ban nut ban khang ya ka office hima kamut pidei u ta u acting sim u bawa bom don ikhtiar belai pi ailat yang ikun hajar hadu ban syak khang ya ka office hima hendai ka ai ka bangakwa ban kran ka ni ka por ka long ba ki jing kentho bat ki jing kenno jong ni acting sim persya nga nakaliang jonga ngam kwa ban entertain namar ka sujrong kai ka video lut kai ke internet jong piki perlok kinong pet kinong ngap nakaliang jonga batai ba ki points ban nakaliang jonga ngam don kam ban atak lane ban entertain ya kita ki jing kenno ki jong ringa kren bit tik ka points ka long ba haka khatsan terik benai April Arjar Punriu hakmat jong magistrate hakmat jong police department uni acting im ulap penbena ba kajing temu auction ya ki market jong ka hima la pen kutno bat khlamiat sakmat den rei ule asap sop uyat sakmat bat la pen scam ya kata da ka order jong council ka dated Shillong dated Khatsan April Arjar Punriu bala mana bat la maham la penbena ya ka office hima ba kanum don kejing auction marhimah khasan terik bat dia kata lapan benar ka council bat kabangisnya lengok kolong ba na luar ba council ka klam ai
approval thamai u kumnu unut ban yat sakmat kani kadi jing yurot ya ka hok bari ka office jong council ban nakaliang jongi kom kita ki samla ki balong volunteer bat bapik perman ya ka bit ka biang ya ka baha kamiat bat kom juru baki an ki bala don hapok ka hima kim dei bat sakta dalai leiru nginom island dalai leiru nginom island bat la dapi yat sakmat ru ngiru ngin khanglat dia kata ngiru nginom island bapin yat sakmat da ka lenti ka babian nginom island dalai leiru bapin yat sakmat da ka lenti ka babian bat pila song tu hiru balada pilek kat kom kalinti jong ka an hatungi don hok semo bat nginut semo ban wan khang tala ya ka office sima nginut ban khang tala nginut ban ka lenti ye pi pa phin rung hapo ka office sima dei namar ba phimyat kat kom kalinti jong ka an ka dei ka an lada pidei unong bat an ru phimla ban pen khen ya ka an bat halor ki jing keno jong uni acting sim ba ong ba kita ki kamkis kita ki AGA nakaliang jonga lani kita ki jing withdraw lani kita ki jing let I comments nakaliang jonga ngamso don por ban entertain namar ba ki batip kitip khambha ya kata henry ke ai ka bang haskwa ban kentho khatu kentang ya wai kalong ba uni u acting im brilliant henry im yong u bangi let shaw ya u na jakarep sok men ken bat ngi pensyong ya u ka khat acting im ajar pulai hadin ba uyoi bat ulet sei sop ya kapisa ka bakot arklur khat sanlak ula sedang klebit ula thap lambit tepi mentah bat mentalele hadin mengilayaki bat ngislot ya ka syuki acting ke jong u mentale ula lamwir mentah ula lamwir pin pej bah ka kum kren kar kum khana ke jong u pi itu hi ula lam vir har kum badai sau snai tang balik kum no la lej shaw ya una jakarep wan ya lam ya u sakasuki kataru udang lek kam kai kum kita ki sim ngiyo takadau ngasau ban ai kublai ya ka council ka bas nut ban shim ya ka rai ban ong ba kum ya kini ki judge acting sim lani kum ya kini ki no sensar na lor bum tip ya ka an nalor bay lek persya ya ka office bat nalor ha ka lek sop ya ki kam butu kala nut ban sim ya ka rai ban ong kenjat ya kum kini na sau ban yaro bat ngi aingu yo blai ba ngi don ya kita ki nong yalam ki badon put council ki banut ban sim ya kini ka senjam bat ya kini ka rai ban rat bengkong ya kini ki kam bomlong ban nakaliang ji kum ki samla nginom ailat ya unu ru usim lani u acting sim ban ong ba pin wan syong hakasuki bat pin le da kabor bat pin khain kat bamon ya ka an dari leiru nginom island bat dari leiru kat ba ka office jong ka hima lani kat ba ka council kampat ai ya ka approval ka bathamai ban auction ya ki mar hima jong ka hima langrin bat kat ba ka office jong hima langrin kat kampat penbena khat san sngi haswa bangi kun ki hajar ngin yo jing tip bangin yo ban tap tentar ya kata nginum ailat ba uno lane kanu ban ong ban le kamtrai ya kino ki mar hima ibadon hapok ke himalang rin ban ong ba kadai kanong kenti ke jong pi lada kahok jong kun hajar jong ke hima syak khanyot nginum ailat bat uni uba tawe ke jingkuluman nalor ba ka council kala maham ya uba umbit ban aiwai ka kasanterik nalor hakmat jong magistrate ula kular hakmat jong ka police department ula kular ketika singi kasanterik bat udang nut ban yat hakmat ladan mi kanu ke jingkulumar uhap ban bakli bat ngatarai magistrate ka police department ka badon hatu ngiru kisngotu ya kata bakin sim ya kesenjam lane ya kanu karai ban ong ba pantem ya ki bakum kita hapok kanika imlang ka salang lane hapok ki dong ki than ki jongi nakaliang jongi ni penrem ya kanika jingle ke jong u ka ba uyu rot ya ka office jong ka council ya ka jing thok jong u ya magistrate bat ya ka police department bat kum juru ya ka jing lamler ke jong u ya ki kun ki hajar nakaliang jongi ni yang persya ya kanu kam ka balong bian bat ka balong kta ya ka hok
jong ukun uhajar jong kahima balada usngau tu bana kaliang jo uklam le ya ka babakla ngatharai ni ngimdon hakabor ngimdon ya ka authority banginut ban khang tala ya ka office jong kahima nginut ban khang tala ka office jong kahima ka dei namar ba le bi an khle biet bat ula lamvir na kaliang jong ni hab ban yang persya ya ki bakom kita namar kata syabangan penkut kalong ba uniu acting sim ngam kwa ban bun ketin namar kan sajrong kai kalong nadu ba ulai sei sop sop ya kapisa ka ba kot arklur kat sadlak ula lam thabit nadu tu kapuar mentalilei nadu bala syaslat ka syuki ula lamwir te ngangai bagi perlok kila esai ya ka e gijing pensai ka jonga bat nakaliang jonga ngam kwa ban pensai than ya ki e ba ukentho simet lane ukentho ya kaseng lane ukentho ya nga handai tang kata hi ka wei ba dalilai ru kat ba phimpat penyat ha ka lenti ka badai kat kum ki aks ki rule jong ka hima phinumla ban trikam bat phinumla ban ya sakmat namar kam dei ka hok ka nong kanti ka ba imei ipa ipensle ya phi lane ka dei ka hok nong kanti simet jong phi rei ka ni ka dei ka hok kanti ka nong kanti ka jongi dei tang ka jong phi ku blai